Hah? Hakaway na kipung ba itanat. Bat kabom ju ay khwai mynno2. Kabadon hak sirong mau panlor. On sa penlong ya ka fishing competition. Hak arpoi terik ubnai bakandai arjar pulai. Kabadai ka sengi pasau. Ya kene ka fishing competition la penyaj dai ba pi marwen. Ringkat ka jinge trilang bat ka fishing group association. Kane kapung kadai jong ikong rina el lingkoi. Kabadon harut jong kasurok. Na mau panlor sya mau tharashan. Katarik ban pen khwai kadai ka arpoi terik bunai bakandai arjar pulai. Kabadai ka sengi pasau. Bat ka tiket ban khwai kene ka sengi. Kadai khatsan spot nika. Bat hakane ka caka kadon tangkawi kapung. Kaba itanat haduk kata-kata kabom pat ju ai khwai mynno2 ro. Kapor ban sedang ya ka jing khwai kadai. Nadu kapor kenda biji men step haduk kapor lai biji janmet. Ki price kane ka sengi kilong kumni ban kong kalong sanlak ba ar kalong arlak ka balai kalong chilak sanpau. Ka basau haduk ka ba shipau kalong chilak. Bat ki consolation price kilong shipau tali. Ki ba shipau hajar, shipau tali ki ba san hajar, bat shipau tali ki balai hajar. Nalor ki dok harim pedon rupa kene kapung kabom ju ai khwai mynno2 la the dok khabiang shiton hak khatar trik menai khandai arjar pulai hak por men step on sha ban bu jaka da usi lene da uriwang hak por shibaji hak arpotrik jong menai khandai arjar pulai bat on plat tiket hak por shibaji khatsan pm ringkat bot staikar ban bu jaka hak tege sengi kan don ru kalau kidro hak dor ars pa tiket ban san spa lai tiket ka first prize ka dedeka mortikar lani da ka pisa shilak bat ka baar da ka pisa san phojar ka balai da ka pisa ar phojar bat ka basau da ka pisa shiphojar lada pikwa ban tip khambai shu spang ka ka fishing competition pila ban phone lai kontak ka ni gnumbar la bu harum kublai shibun